Ukertong joka kun nyau terap National Awakening Movement knam ba Peter Chalam haka arpu pratere kalalengkot ula thep kerteng banya kun haka election MDC shake HEDC ban solong haka arpu tarik rempang na khat nyau la kra malki hakmat ka returning officer kong dali kenti kharshiyeng ha ISBT mau yong rem hadin baladap thep kerteng ula yakran bat kila pathai khubor banya thu yakanong rem ba utmu bantrei na ka banta ka bha ka miat jaki pat ba ka ni ka constituency Ula ongru ke district council kadai ke bapet ban pene yaki klau ki betam ban numdu yaki telong umdi na kata kadau umi banyak kun yaki election ke HEDC. Ko jong Elizabeth Chalam nga dan banong lembaga lat patai kubor akan ni kapor andang aladep ban file kan nomination barok kum official candidate yang kenam ci ngai kulai kerpang nengkong ya ka party leadership kapala simkhia ban jet yang hadin jing besar punya jongki yaki application jonga tinga ai kulai nengkong ya capital ya ka party leadership kapala sim ya ka rai ban official yang kum candidate tam tak kram khanyo la jukha maki ci ka bangadan mentaban ong kum we ni candidates na ketika dong kathan ping ka HDC ketika we ni election ka bangi haptik bang seriously ya kani kata ki ong ki ai kita ki rural hamlets hakaba ki brio ki kadan ba ki ka jing duk ka long ka kiu palat bat kata ka jing exponentially ketika ni ki issues hadin nang ta bat ka jing kata kani ki ong ka mining and quarrying activities kini ki artli ki palak ta jor ya ka environment di nakaliang ke councils di perkat badai ban rejuvenate biang nomor kelak tak umbam umdi ya kita ki ban restore ba kita ki eco ya systems mo ka bang environment system ni ban restore ba ka kenang benta du kumba nyau spa sab kunai tli ki sources ki umbam umdi kelong very critical stage so that ka HDC ka don kam ban take up ya kini ki issues menta so ko wiru ka ki issues ki bang ang hadu menta ka ni ka VAV ka sa pending nadu araja kha sa ti ka nakaliang jong ka union home ministry ka bo ka tu ka ni ki jingkli but adu mentaru nak ka HDC hakini ki ba la adap nadu araja sa it remain unanswered kam answer na kini leader kin balak dai ti ngi perkhat ba kani ka VAV but lada kamdan VAV kini ki rang ba sinang deru ki long ki performs in different sets of guideline rules kimdan uniform ti nang ta kadon ka jing ta ka kota ba ban fi ban govern ya ki sinang nomor ka week sinang fair ka week sinang kamtam ni pe siri bhai ki ni ki clean ocean charge te ki chimchan ba ha ba ban charge ya ni ki ya ka percentage ha ba kan jadi khendau jadi ta ti ki bon gini na sar ki ba chit ta ste ki bon ba ti ki ban mut ban le ya ta commercial cultivation ti ka ta ba ti ngi pe ti si ru ha ban ha khat ba ban ya kan ni ka ki ong ka ta ka united khasi and Jantia district Appointment and Successions of Chief and Headman Act 1959. Consting election what sitting room nak consting. But ngim day by fight you A you B you C. Kanam ngi don la ka jong kanam dim but ngi lech shik pat baru kum baki we ki lech kon basation ngi lech tangi prepare da kum we pat ban penso tho ya ka HDC but ya ka kata khnit ka ban riau ka balong ka atir ka baklan ju ka district councils. Ayu pindah bedang halang di kami. Igni gede nak we kita kawang ka de ka we jing lilam no hi ka kendo ka siam. Nama raka life force nam chicken reforce nam nice investors. Kata kamu kadai ka jing lilam ni kani yu. Ti bat ban create kita ka land bank kalong ka ba gi bangim jual so menu andre chim star wira kani ong da jule adi miswa. Ndi kini land bank ban lum lu bat ki jaka jong government land ru. Fi da jong fisheries forest jong kini ki basa tu ulum ka land bank benang ta un ayak to through IMA mo batin sa investors bawan ini gini investor usul wang ban aikam ayam tani ka doubt fi gini namar ni sini fi tanggarulwi amdan ngidang im tourism nuan investors sini ba kadai ka wai wang
ketika landlock actually kini wan man penjat man peraya kini kendo siap tega desi council ni perkhat ban wan ada tu land reform commission biang ban risor bi bi kendo siap bahap apa council bagi bun bagi dok paradok persam ni kenyo 100% gide bomdan kendo syo dia so that ni perkhat nalangi lap ni beri buat kendo bian dai ila dai ban kini nak biang kini ban insam yang paradok persam ki badu kendo bomdan syo perkhat mafi rada nyau pun ri anu sispa ki try jaga ki bomdan kendo syo Tiga kumno kerja beliau ayu kata kemud kalau dia beliau kepala syak exploit completely nabah kan yang kedua kata